Shubor nakaslem jong nongsan Hima. Hadian Chisngi jong kajinglet jurep yaki pipe bala Pynpoi de Kompani Jindal India Limited haka office jong executive engineer ka PHE Sneng subdivision mentai kasngi pat nakalega Khasi Students Union North Khasi Hills District hapo kajingnam jong Samla Ferdinand Khalkamni komu president Klalek ben Aisenan da Dorkhast Chief Deputy Commissioner Jangkari Bhoi District Lingba ka Additional Deputy Commissioner kong FM Lakyang Lingba kani ka Dorkhast kaseng kabo ya gijing ujar Pyrshah ketika Kompani Jindal India Limited kabdei na kanong ba Kolkata jangka jila West Bengal katkom ka jinglap markmat jangka seng ki pipe ki bucket lingba ko ka truck kabada new number WB 23E 5797 ban penhap hapla jangka office UEE ka PHE Sneng subdivision ki bilong ki bami hap satya bat ki beduna jingthau katkom ka order jangka tanat PHE hakaba hakajaka man Pynpoi pipe medium grade lane khatsan penban la Pynpoi do light grade Pi menen kumtu yang jongi ka seng la penbai ka jingtho lawan IT HDC bai London ya penbai ya HDC ni madam lakyang bat lemba jongi la ai ka jingtho jongi jingtho ka tho sai lemba ki points ki ba bajian do menen ki bombiang ka kum ki pipe quality jongi bat kum taru la brief ba in ai lam ku bo HDC bele kamploi lemba jongka jingtawa ka jungi lemba jongka mission inquiry ba lemba ni inquiry so ban ong ipi ba kadi stang jungi hapo ka district shwan ingkom ba lemba ka deru ni sakshim ya ka jipetip jungi sha kibor bahlor hapo sangkmi ba lemba na po sangkmi ru ni pembet ba kani ka scheme ka badai ka GGM scheme ka ba ni keren tang hapo Bhoi ba kanlong ka khoi ka busuba nginyo ka jitre ka ba kabanong kajimuntoi namata itu ki longyik ki monyo e collection bat itu ki snong ki badang yo ya ka jing pensuk ka juki monyo e ka umbam undi ka bokhoi ka basba ka ba pendiang pendap ka longyik bat gobong mene ngong ba ka jiptip jungi sipo sekmi ka long ka nginong kam maniat wat sipo lokaita pot pengin hapen tip shadow sipo central government ru ni hable ya kata kam bat kene ka scheme namanta kisnong thau jongi ki badai khamtam gi misa hane po ka rural areas ka bala penmang khnang bangnyo ikombam di biang ba lembang di jingtho ni tho sai ba kadai ka low quality ka kum ki pipe ki banlong ki medium quality ka kum jingtho kum 7.38 kg andre kimi tang kumba 6.1 something kg de kata junduna kilo tami ai kala puduna lupai ka quality bat kumong ba lada quality ka tuna aba kumha chaka jungi ki bubun yaune u kundo saw ngani ki iron content ka penbam sarang yu tu pipe ka baong ba une bane artho lai posnem kan tulong pat une tam hapo system yai kanong hajudonong pada ju opor habangi ong ni sa chaka balong lum habangi dokam man ben yu pipe ru tang na taru la pipe pipe bat ka ba dokam e halong hane ni sotu bala dala implementing the scheme klaya sai hadu ane ka sadon ko ikapor ka ba kani ka scheme kanamlong katkum ka jing so jikwa jong ka sorkar kami bat pembiang kembam umdi ka bane tang system e hapo jong ka district ka jungi bat kumjuro hapo ka jela ka jungi tengo so ba kani ka dokam e ba nakaliang jong i klidu jong ka district i kong RM kurba bat kumjuru ki minister concern bat badan hapo department ru kitchen kiai kane markane kade ka scheme jong paiba te ngasoru penong hani kapor ha lemba jong telefon syau executive engineer jong ka Sneng PHE subdivision ni la pentip kali syau ba ula sis ne am kali rekat mentau persis reng la thayu ba sis kali nomor kade hapo ka jing pet kmi jong division ka jong u bo on verify you way pipe katkum ka jingtho banglang verify ngi menen bo mi 6.1 kg pat nang liang jukiru bakin verify bat kin tho lamba ju i shaka sarkar ba une upai umlong uba bha ka quality but ladangi pait lamba juga third party lane ka party concern ka badan hapo akol kata kapla thung do sarkar ban verify ban certified ya kidi ki pipe shabanle ka billing
hangne la pausai ba la sple tang bendep dukom but kini ki pipe kimi nang tin po Kolkata kamot ki kham certified khandiat ru ban tip ba le medium quality de low quality dang ong hakentin ka ba khamkhor kalong bai ka bamsap abong bamsap kamot ka jingta kamta yangi ki pipe ba khamtam e yuduk suk uban up ya kani ka scheme kamulong sisya kata ka scheme kamulong ka Pynpoi namta ka chongki tilada kawan long kumne namar kipor mensuar klai ngilaya lemba jong khau plastik kabala poi seduk sya po jela apo ka jela ka jongi apo silong bat wat ngilaya lemba kini ki jaka godown ki bron stage po khanapara ni tip sai bakalong kumta pan ngi kwa ba kani kanam skut tanghane po inquiry handai ban kem yi kibru penukam bakala ya kani scheme dak ba kimyo jumtoy lede bat ngong mene ba ngi nakliang jungi ngi sedang swatang na po dak district jungi lemba i klidu jungi ka district i madam RM kurba bat hadin kani ngi sabut ru ini kwari hadu kanu kapoi bat ngi poi ru seduk seselong wat langi dukam benle seduk sepo CBI ru ngi apetip yaki bakinle dukam namar ba ngi don ki proofs ngi don ki kot ki slide bo biang coba ladai kupor ngin sa pen i ikat kum ke jukam jongka inquiry ke dukam tamde